Haga beningkong ngipin pau gajing sungu ubelai. Ubala punyo ingi ya gani galat bangin syakri ga kerteng gajong langba ka online service haga ni step. Bat nagaliang jong penthon mukra Presbyterian Church ngipidang subahaya pi baro ibapet ya gani program. Bat ngai skam boblin kerku langba jong ni step. Hakabangin ya syakri ka kerteng jong bat kamtam bangin syashkor ka ketin kabakhoit ka jong haga ni por hasua bangin ya syakmat ya gajing syakri ka jongi ngan kerpat ya i bami ya da shisha solia ba in ya lamingi kat tukat ni teli gajing ruai Ina shibentalang na kabangin ruai gajing jing ai jong me. Ina shibentabiang sa kuwi gajing ruai kabang this is my desire. ngai kublai bami na kabenta gitu gijing ruai bat hakani kapor ngenya puli lang ga ketin gajong blai bat nga kerpat ya baro ki bapet yang ni program ngin sobhabon penbut lang ya kini kedekhat ya kabala bu ban pensyong nangrim ngani kapor naga kitab sam kaba arpsaw kedekhat kebeningkong ngin sobhabon ya penbut lang kitab Sam, kebaar pesau, kedekhat beningkong. Ke kendau kalong kejong utrai,
Bat ka jingdap jongka. Ka perthai. Bat ki basyong haka. Tu boleh kerkhu ka bala pulin ka tin jong u. Ngin pendam ki jong duai. Sai sien pat atroy ngiwan men aingu ka kerteng ka jong me. Namar bam lapen la engi kum ki khon ki jong me. Mangini syakri ya ka kerteng ka jong me ka ni ka step. Lamba kini kilat. Jong ki kor ki bamenta atroy bam lapen yo ngi ka lat. Wa bangim simyo ka lat bangin syakri lang ka ying ka jong me. Ngaingu email balang ba kini ki kor bamenta ngila atrai. Banyalap ka kerteng ke jong me. Bangin plai ka ktin ke jong me. Bangin syak skor ka. Isnay man kerku bat benta baro ak bangin spendap. Balang ba jong ni ka step. Namay kini barong ipan ka kerteng na panim jong ni Jesus Christ. Nadu mentash du ibam jukadru. Amen. Hangani ka porpan ngan sawaban kerpat i koridor marbanyang in sawam ai ya ka jingroy kerpang jong i. When I walk through deep waters, I know that you will be with me. When I'm standing in the fire, I will not be overcome. Through the valleys of my shadow, I will not fear. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. In the midst of deep sorrows, I see your light is breaking through. The dark of night will not overtake me. I am pressing into you. Lord, you fight my every battle, and I will not fear. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. You amaze me, redeem me. You call me as your own. You amaze me, redeem me. You call me as your own. You amaze me, redeem me. You call me as your own. You amaze me, redeem me. You call me as your own. You're my strength, you're my defender. You're my refuge in the storm. Through these trials, you've always been faithful. You bring hail into my soul. I
ngai kublai i koridor banyang naga bentar ketu gejing ruai ke basunat ban ngai skam bo blai unang kerku yupi wa pinang lak menang syakri ka kerteng gejung u haki sengi ki por ki benang wan baro mentapat ngenya poi syakawai pat ke bentar kata kalong mengin syashkor ka ketin gejong blai kumang itip baro kasantrik ujun kadai gani ke skoding ke beladap kum ke percaya baro shtelup karake ke kenmau burom bat ke baju tip kum ke wall environment de kadai ke sengi ke bangi kenmau kerpang na ke benta bangin sumar yang mariang bangin nyokor ka bangin le ai na ke benta ke mariang ban penbahapat ya ka hoi man la kasnam ngi jiyo ban le ki program baper bangin tungding bangin penkhoj ya ka snong bangin le kiwi pat ki program ki bayadai bat kamariang mentaka senam si kalong gejing ia ingi mangimsim lala ban yo ban le ikini ki program bangin rakhe ka wal environment de ku mangi jule hendra ngi ngai scam ba nginang yai bu jingmut bangin yai kenmau bangin rakhe bangin sumar khoj ya ka mai mariang ki por kisim benang wan baro haba ye ngakwa ban pen kenmau hang ne nganu bala thau gani ka perthai ban ngi i ba ublai ula thau gani ka perthai bat eki baro akan kebadan haka ngila puli mena ka basdang naga sam ka ba arpsau ka khat baningkong ba ka perthai ka long jung trai ka khandau ka long jung trai bat baro ki basong haka ki badan haka baro bat utrai ublai jengi ulang utrai ba khli unang penlong iki baro bat kebastunat kalong bahadin bo boleh ula penlong iki baro upet kumtu i saudang bat haka bakut uang kumno kalalong ke bahae the best kala bahae ula yu ilut dan pedang gini kijing penlong pada don kibaret esi kat iperjong lani kat itelak ru ibang miu i lani kinu jing tau ngi hapet daka lens kidi jing tau ki baretam don ru ki bahe bah kat will lani kat uhati ngakwa bun bu kani jing keli kani kapor kani ka step na bentajung phi ki hap ki baret hato pitip moi jaj kenyang ayu ba ki brio ki syap tieng kini ki sengi dang kini ki khendet tayau ki syap tieng bah kini ki sengi ya kita ki jing tau ki jaj kenyang ki baret pitip ini kenyang di ini kan ya ini kenyang lakot upun lani lokas hakatin parang mo but day ini kenyang baro kibrio kini kendat sengi hakitan yang dari India ke basyatai ki syapting but akwa bangnya pet kendat nak tin kejong belai ho chapang kini kita jeng thau la tho aki babon ki benta ka tin belai hadang akwa banyalam ki jengmut ki jongi kani ka step ya ka wei ki jeng tho ka ba agur ula tho uni agur wei na ki nang tho ya ka proverb udi wei na ki nang tho ya ka kitab jeng start ki proverb but hakalenang ka balai phau haka dekat ke ba arpo pra haka arpunyo ke dekat la tho kom ni ki put kim dan usiem penban kialet mi baro haki kenhon ngan puli sesien ki put kim dan usiem penban kialet mi baro haki kenhon mangin so tho chu ikan ni nginda puli na duk dekat ke ba arpsau hadu apa perangan syam badon sautli ki baret aka khendau handrai ki long ki bastat sikat dai wong agur ki baret handrai ki bastat sikat dai ki kita nginda pet ni ke beningkong kini dikhiu ke baar kini ki herax balai kini ki put bat basau kidai
kinyang bisya. Tahoy nginum don por ban yathu ikini bro sautli ke juk por, andre ngakwa ba ngin mentaka sngi ngin ya petang syapang kini ki put ani ki locust. Katukan ni syapang kini ki put kim dadai ki kinyang ki bahe, kidi ki bajrong tangkumba lain si lada kam jrong adu sawin si. Kini ki put lada fibat akhti kumni rup hinum suthu ke jengkia ke jengki. Kidi ki basting bha. Wat ki khalung ki barit le se ki nut man khata ai ti put nomor ba impun man sawi ai. Kam don jeng ma ai ubriu. Kimla man pun man sawi ubriu. Di kinyang ki barit. Dap ngipuli ka khtin jong mulai pat ngin syamba kini ki put ru ki don hala gajat. Lada ngipuli ki kitab lebih tekas kelenong ke ba khatwai ke khat arpuar kini ki put ki don hala ka jong gajat. Katukan ni la tho ang ni uput ba haktin parang ang locust uni ubaar pa uli uput sowa ukataikit antau put tangkuli ki crickets antau don put sla grasshoppers kebangi i bahang ni bejernam kini ki put ki ba ngisyam khtin jong blai la si kin don skiwi ki kerteng ki mangin syam tan renga syam tang katukan ni teli. Kini ki pun lada ni puli susu ka kitab lebih tekas lanang khatwai dekat arpuai kat kum ka niam jung gijiu ki ong bakilong ki bakhot ban bam namar hakiju la si kidan ki jingbam bakim dai ban bam kidan ki bakhot kidan ki bam khot hanrai kini ki put kilong ki bakhot lada ni puli kitab lebih tekas bat nangi puli susu ki gospel rungin syam ha gospel Matthias kalanang ka balai dekat ka basau gospel Markus lanang maningkong dekat bahanriu la yatho yang ni hang tu ba ki jingbam kiba uyu anes nang penbaptis ubam kalong da kiput bat kangap klau bam kiput bat uwi na kinang tho esteri ba kraw ru utau Herodotus uyatho syapang kari Libya kaba syapang mingi ke Eastern Libya kini kibriu kile akum no kijuthat terkhongi kiput kisah terlihat eki hadu bandani bha dalam kum powder bat hadin kata kisah ber bat kadut kibam bat kadut ya kan ni la tho ru do wei nang tho orik bits ha ka ka kot ka ba tho Eastern Libyans haus nam khat khandai spa khat saw kibam kini kipun bat kini kipun ngong phi kidon kibam kidon la kijong ru komshat ru kidon kibashat halak kirukom kijong ki kidon kibasudie Lada bam ki ibang ha long ki prawns ma kembali bam prawns restoran dala shat bahai ling atrai ki bang ha te don pat ki ba shus angru barbecue long batang kutung kadang ki tang kutung ni bam long tek kum to te ki don lagi jong ker kombam kata kadi khendiat katus kanis phang ki pun kadang ki puli ka ktin jong blai pat ngin syam ba blai uju ai jing sneng lani uju pensitom ya kanu kari kabam kongo ikajeng maham gojong bulai da ka ba upha ya kini kiput ban herthma upha da kiput ban herthma namar gajeng bam kongo gojong ki upen stom ya kari upen stom ki brio da kini kiput katukan ni ngan spun kan mau ipi nangi puli ha ka kitab Exodus kelenong ke baspau ke dekat meningkong do arpau ngin syam hang tu ya ka wei na kijing pen sistem ke ba ublai upen sistem ya kari Egypt ha ka pojung sim pharo namar ba tre ban pelat yiki khun Israel hapo ka jengelam Moses ka wei na kijing pen sistem na kispautli kijing pen sistem ke ba phra ka di da ka ba upha ai kini kiput ban her thmai kari Egypt bat shu ka tu ka ni teli ki dekat na tin jung blai ngakwa ban penpuli yang ni kapor dan ipuli yang ni haka kitab Deuteronomy kelenong ke baar papra ke dekat lai papra ke ongkum ni ya kisembai shibun menkit syabar kalengka henry menyalum tang kendiat hapo nabaki put kin bamdu yaki pilek selengka pirak kisembai shibun bah pin bet hapo kalengka henry haka bekut kasni pinya lum tang kendian nomor baki put kin bam no eki kata ka jing sistem ko jong blai
Langi puli syuk haka kitab baar chronicle kalong bah nyau dekat bakat lai. Boleh uang gumno, la maham lupa. Uang ladang khangkhop ka beneng. Ba on om dan slap. Lani ladang hukum ya uput ban bamdu ya kari. Lani ngan pa ya yap klam pedeng gibriu jonga. Kata ka di jing maham lupa ka jong ublay. Uput udai wei nak ki bentar ba ublay upen sitam ki gibriu. Sakawi ka dekat ngan penpuli. Ngaka sam ka bah nyu pupra ka dekat ka bah sau penriu. Kani ka dekat ka ongkum ni ula ai no ya ka jingmi jengki ru ha uput klam. Bat ya ka jingmi nat jengki ha uput klun. Ka bamut ka jing stress tam jengki briu baro ban rap ban riang mentreh kilengka ka long le no nomor balai ha ka bakut anda kini ki jing tung kilami kini ki put ki bamdu no eki nomor ka jing pun sistem ka jong balai. Tah kini ka step katukan ni sepang kiput ngilai pet handring akwa ban kampel jingbut hang ni khandiat bakidon kijing hikai na kamantajong ni lengba kini kijing thau ki barit ki ba bleu labu u agur nga ong phi ha ka probe u ong bakilong ki barit handring ki bastat ngakwa bak tangkat tukan ni teli ki benta bangin ya pet bakumno kini kiput kilong ki bastat lani kumno kini kiput kini ki khnyang ki barit kila ban ai kijing hikai yangi haba bleu bu ni uthau ya ki ei baro ki badan ha kamariang udan la ka jong temu kini ki khnyang ki jing thau ki barit ne ki bakrau ru kidan la ka jong ki temu kidan la ka jong ka khobor bat ngakwa bangin ya pet katukan ni teli naki bayadai bat kini ki put ka baningkong ni kwa ban ya pet hang ni kalong anang ka Joel kelenang ka baar ka dekat bakhandai ka thok kom ni kiaran siet halor ka nong ba kia mare halor ka kenro ki kieu spo ki yeng kiarung na kijing hangit kum unong tu sengap ha kiaran siet halor ka nong ba kia mare ka kenro kia kieu spo ki yeng kiarung na kijing hangit kum unong tu Joel ar khandai hi ka jinglong ka baningkong ka jongki kini ki put kalong ba kitur saprang bat kiwat ikilenti kilat kilenti baro bakinya sakmat kimjuran din kimju paidin aba kiyat kitur kikiu ki kenro kikiu kini kenro yeng kikiu situnum kikiu si jengkhangit kiyat ban kikwa bandrung nganunu jaka kinwat ba kilat kilenti bandrung sepo lada kimla na kawi kilenti kin persang na wei lesi de kimlat na jengkhang ba kinwat na jengkhangit de kimlat na jengkhangit kinrung na skylight ru kata kadi ke jinglong ke jongki ni kiput kumangi i kumbaga jah hari India kini ki sengiru kalong kumtahe kini kiput ki bon ha ki rung sikiyeng brio hakini ki sengi kumangi i hapo Rajasthan ke jah kumno haki benta ba sete jong kiri India wat hadu keladon ke jeng maham du dal hiru kilaban herthma kini kiput ma kilong kumta kamut kilaban rung haki yeng brio ru kimpen mensau handre tambala ima kata ka jingbun ke jongki pada to kata ka di jinglong ke jongki kamut kim ju phaidin ki tur be sakhman bat ka jingi kai ka bangyo nang ni kalong ba kum ki hab ki baret wat ki basan ru kum ju ni dei ban yai tur saprang wat lada ki jing e ki don sibun khmat jongi ni dei ban yai tur saprang wat la ki jing e ki don sibun khmat jongi ngin penan kam ya ki but ya ki bor ki ba bleu la ai hangi ngin wat ikilat kilentik bangin kot sa kata kathong ngan suai nuksa la si bun na pedang jong phi pidang dan na pedang jing puli kinong hikai ki ai homework ki ai assignment ba pinle la si wat manta ki por hap pedang jong lockdown don si bun na phi pile ki assignment pile ki project ki ba pair ba don na pedang jong phi le si pin ong nga sujai tu nga thait namar nga thait ban krekot nga thait ban le kan ni katai bat kata ka jing jaitu ko jongi lani ka jing bam smart ko jongi namar ngim tre ban le ban wat ikilat kelenti kan pelong le se ngi bangin la ban feel ha jing puli ki jongi nginum yo kata ka jing start ka bangi kwa handre ngi di ban kan mau ketika thong sakhmat ngi don ketika thong ngi kwa ban long ayu hadin nani ngi kwa ban long kumno ki jing puli ki jongi lani hakikam ki jam bangi tre ngin wat ikilat kelenti baro ki ba bleu la ai ngi ngin penstom bat da kata kalat ngila ban kot sakata kathong hiu jisu
Hakawai ni ki parsi ki jong Syapang kariu kentai buat unong bisyar ladangi pulia gospel Lukas kalnong ka bakat pra kadakhat beningkong hendak pra uya thu ong tu bakani kariu kentai ka bayai tit si ai tit jingkang hakmat unong bisyar banyu ag jing bisyar ka bahong kai ka bangamut ban ong lada pilet ya ka yeng jongnu da pi ai bel sisien empat don baplie ngam tharai bapinwan paino pin ais bel sa arsien lani salaisin lada ki yeng mom don bel kamut lada pitit jingkang pintit shot ski tok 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 pintit lada empat don baplie sa shpang pin ai kham tok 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 lada empat don baplie ngale si pintit kham shushu bakin yo sngau haba hadu bakin da plie ngani pilek hayeng lajong dadi hayeng lajong le pin kendar bat jengkang ru nomor bakin plie dai kam ujisu haba ukran ngani parsiru ong bangi dai ban yai tiet ban yai tiet ngani ngidi ban yai duai bangin yai duai ho bulai mo ngin yai duai ngin yai sharai nginum dai ban man thaj man duai ho bulai ngim dai ban thaj man le ekanu nu ka kam handrai ngin yai tur khmat ngin yai persang ban le pi kumnu tu ternem le siu bahek tangkat ni ulak ban tempat tu mau bahek kat ni ngam tharai tu penpat mau baterima unsur tang si ternem tuk undang awal prau mau dai uhapan tiet si tiet le si digi spasien ki hajar sien ru bat umau bahek un sapat kata kadai ka jing hikai ka mangyo na kini ki pun kemun ngin yai persang ben le ni bangin kot sa kathong kabaar kabor jong kini ki pun kasyong hakakenhun haba kidon marway ini kinyang bamler ini le yu ini mo di kelungret ibat kai gumni kedia iki kejat kedia iki snare kidon ki kena bale amta ibamler ni henrei haba kidon hakakenhun kadai kajing isyar khaiba haba kidon hakakenhun kadai kajing syar khai haba kidon marway kim long ai ka ktin jong blai ka kren larangi pulia ka kitab nang itu lupa Joel kalau nang baar ka dekat baspau ka ong baka kendau ka kiu hakmat jongki ka kendau ka kiu hakmat jongki ki beneng ki kenyu ya ka sngi bat yo benai la pendum bat ki klur ki khang ya la ka jingting san hadu kata ka bor ka jongki ka kendau ka kenyu ka sngi benai la pendum ki klur ki khang ya la ka jingting san tapi puli Joel pi gani ka kenhun jongki point haka kenhun naka kenhun kilak man pendum ya ka sengi mar ki kadum mar kadum ka bor ka jongki yang kini ki put ka kenhun ka ima sisa mar kinong tho ka babun ki tho sepang ka jing hertma jong ni ki put ka kenhun mar haka por jong bible jong ki khon Israel bat le si aki por handai bat le si hadu ki bri mamentaru ki bri ki kham syap tieng ya ka jing hertma jong ni ki put ban ya kinong shun marbelai lada her semua peranong sun daya yap kibriu kumtar dai yap tang sipai tang gitu ki balik syatma hanre lada kini ki put ki her semua kim her semua kibriu ngam tharai kin la man penyap kibriu hanre kai ka bakile ki bamlut ki jing thung jing tep barok par ba hawa ki bamlut kawan kanem sniu ka jing kordu ba makari pat hangta mendai tang sipai ki bayap lani ki belek thma ki yap lut ki brio baro nak mar ka jing kerdu bam kata ka di ka bor jongki pat la yatho ba ka kenhon jong ki put khamtam kita ki bagi khat ki desert locust kila bantap ki jing he ka ba south pa 100 square mile south pa 100 square mile sakhen jing khen ni ma pingta kalong gomba khat we hajar siajar sispa khandai pau square kilometer kila bantap ya kata ka jing he lada ka ya ka kenhun ba ka jongki kila man penjat ki jing thung jing tep baro ki bam lut ya ki jing thung jing tep kanu ka bajarngam ki bam lut na phang kat kum ka report le jong ka food and agriculture organization jong United Nations ki thu ba kani ka kenhun jong ki put kala penjat hadu 90,000 hektar
kejak karep hapo Somalia bat Ethiopia. Bat kadon kejing ma ka ba up ya kejing kerdu bam kiti jaka. Nanta ka kenhun jeng giput kalak ban bam pitep ki bam kan no kan ka sikan hun jeng gitu giput. Ki ong ka swarm of locust. Sikan hun ba jeng gitu giput. Kilak ban bam jeng bam nduk kono pitep. Kejing ken ki atu ba kilak ban bam hadu kumba saus pa 40 million pound. Dan ngi ken jeng ken India jeng ngi ong kat kandai kilo. Kijing tung man lagas ngi. Kat kum ko ka magazine ka Business Insider. Kadang ka study ba kilap ban bam hadu kata kijing bam hadu kat kandai kilo. Kijing tung man lagas ngi kani ka kenhun ba. Temudur kata ka di ka bor ka jengki. Haka kenhun, kum ka kenhun. Tekai kijing hikai ka bang iyo nang ni kalong kum ni. Ba marway ladang marway ngi dan nginum la ban le kan kuno ko ka iru hanre da ka kenhun ngila kabor jong kini ki put kamde ha ka marway jong ki simet hanre ka de ha kabor jong kenhun ka jing kai kalong bangim dai bangin im marway ngim dai ban im marway ngidon kami ki hemen ki parang ngidon kami ki perlok perjor ngidon kami ka im lang salang ngidon kam ki perlok ki jongi marbalai haba sosi ru kindan giba pentengan ngi haba ngikmen ru ngiyok manya share lang mo ngiyok manya kemen lang pitep haba ngikmen ada ngi share lang bat kiwai ka jing kemen jongi kanang kam kraw susu ada ngi sosi ru pan ada ngi don ki perlok katu ka jing sosi ka penduna no ta ka jing dukhaman sim ka jongi hapo haba ngi don bat ki perlok bat ngi dei ban ya trilang da ka kenhun kini kiput la yathu bakim don siem hanrai umdan bon order kile kata hanrai kilong hi kile hi kitip laga jong ka kamram bat kata kadi ka bastenat sepang jong kini kiput kitip laga jong ka kamram umdan kamban ong ki trailang ka kenhun pi ha ka ktin jong blai ka jing khen jong blai ka pher ba la ngi khen jing khen mangi la da subu ngi ong iwei ka equal 1000 la iwei ka rangkat 1000 kamut ar kan rangkat 1000 dai Raga ktin jong blai la ngi puli ke kitab Deuteronomy kalau nang balai puar ka dokhat lai phau ko ong balada wei unbe ya ki 1000 ngon arngut kin pen phat ya ki 1000 ngon ka ha jing khen jong blai habang idon lang arngut lani sibun kanang kam kraw susu ka bor but ngakwa man pen ken mau kum ni habang ile ka nunu ka kam ba kraw kum man ka snem ngi ju subu pi ong man ta ka wall environment ding ni thung ding Sibung nang tung marway, mo? Kanu pila man tung marway dai. Ada bang yatri lang ka kenhun ngila man tung sibun ba kiding. Tapi ang man penkut senang kumno marway pila man penkut senang. Hab yami ilang baro hab yasim mentalang. Udon way briu balik piknik. Anda ulawan phai yu thu perlok ngamanin ngawan piknik. Tikina mut try bawan sibun mo. Ong piknik ang stenat ong thaj boring mo. Tu balai pia bun nek tak piknik uang si skutar hismam. Kamu lesi tang marweh tang arngut nek nyali piknik sinus tenat dai stenat hisibun am. Pi ka ktin jong blai ru kadon kajing hikai. Habangi ya trailang. Ka ongkum no Ecclesiastes kalau nang basau ka dekat khandai dekat ar ka ongkum no. Sapuli dekat ar kan puli tang ka dekat. Ka ong la ka ba arngut ban ya ka wai brio. Namar kidon kanong babahai ka jing tre jongki. Namar lada kinur uwei un kli yala ulok. Hanrei kordet yau tau bang marwei haba uur umdan menu ban kli u. Kata ka digijing mentoy bang ya don lang. Ta kata kalong ka khubor ka ba ngin ya tre lang ka wei gajing hikai na kini kipun. Bat gajing lang ka ba live ka ba khadu ka ba ngakwa man pen kan mahong ni. Kadai kani. Kini kiput wat la kilong gibarit. Kisner jong kilong gibastang. Hanrei kilaban kenting yala dia syati syasun syajrong ha. Kilaban her syajrong ha. Mendai tang kata kilaban her jengai ru. Kata kadika kabalengok, kabapalash pangkini kipun. Kini kibarin, hanrei kilaban kenting yala dia sibun syak ban ya karan yang kejongki. Bat kilaban her jengai ru. Kata kadika jinglong kabalai kejongki. Kijing thok dia thok ki ong bahaka senam kat khandai pa asan pusau layu i bakini ki kenhun jeng iput kila her nadu North West Africa syadu se Great Britain sawat hi kita kejing kan nu jengai nadu West Africa syadu Great Britain
Hausnam kat kenai sepak praru layu i bagani ka kenhon jong iput ka her na du West Africa sedu West Indies sedu Caribbean. Bat kini kiput kinong wat benia ki athu ki ambe kilak ban her hadu arpoi mile hake sisngi lai pulai kilometer ai kilak ban her hake sisngi. Piu debet uang haka sam ka basis pak khandai ket khot ka bar pulai uang lapen syat kenting yang akum uput lapen syat kenting yang akum uput pistu am kenting kom bapen her kot kudi ka bala dukut ka her kom tu ma pipet ya ka balun gas tu ka her kat sebab be ka air dai kata ka jing pensyat kenting kini kiput pi ka jing long jung king ang stang kim dan bor la di ban her sejrong hendrai kile akum no ki up ka air badah haba kala air kawan ki kenting lang eladi sati sejrong dina takadaw kilak ban her sa jrong ba hanri daladi kimla kata ka di jing start ka jongki ki up ikala air bakan ra bakal air kan ra ki sati sejrong pi ka jing hikai na kani kalong ba ngi dan kam ban ya rengkat bad ublai kat kum ka jing kalam jong u ngi dai ban kenting eladi hakapor ka ublai pun ki ingi hakapor ublai pun ki ingi ngi dai ban kenting eladi Bat daladi nginumla ban kiu. Ani daladi ngimla ban kenting, ngimla ban her jengai, ngimla ban i jengai. Handrai ngidon kam ka bor ku jong blai. Bat kabadan kam hang ni bangin sotu kolong up ya ka por jong blai ru. Kala air kam wan kumju man la ka por. Pindapet ingin ki pun. Ya si kidang her ni po ki up ya tu kala air kan wan. Kadon la ka jong ka por bakal air ka wan makan ra ya ki sejrong. Ki up ya kata ka por. Kim penthaj ala di mensulek jubor handra ki up ikat kala air ngi dan kaman up ka por jong blai ublai udan laga jong ka benta jong iwe pe iwe na ka benta jong pi iwe pe iwe ulabu ka benta ka i bangin le akan ka perthai ngin wat ka khmat ka jong u ka jingelam ka jong u ya rengkat bat u bat haba u yalam u ngila man poi sekler jong kilom kata ka dei ka ba ublai u ang aktien jong blai ka ong kum no bat utrai di un penlong yemi ka kli bat om ketedong ken bat menlong tang halor bat om hapo lada men sya skore ki hukum utrai bo blai jong me ki bang hukum yemi ka ni kasngi ya ka ban rakhi bat le yaki Deuteronomy lanong khat arpa pra de khat khatlai pi utrai om kum no wong la nang sya skor ngi ya rengkat bat blai ngi bot ka hukum jong blai ublai un ra ngi sejrong un penlong ka kli om ketedong un penlong ngi kinong job om ki ban sya job un penlong ingi halor am hapo tamatang kawi ka bangidon kam menek kolong ya rengkat berbelai up ya kapor jong belai mendai ban sukwa no menta kwa lut borok khoj ka juk kapor kata ka di kamdei kamon ka jong belai belai udon la ka jong kapor yai up pigi hap ki baret ru pimpat dei ban kwa iki badi ban kwa jong ki bahe mendai ban su demand ba ki mi pa man kapor mo gidon ki ba blackmail ki mi pa ladam pentit kata nganum krekot ladam mle kata nganum terikam lada pimpen tiet mobile nganum krekot lani nganum bamja pim ai le kai ka tu kibun ki kena ki blackmail hari ken mau ngin up ya kapor anda ladi hi kapor ublai unyalam mengi kata ka di ka promise ka di ka kular ka jong ublai bu unra engi sejrong kata ka di ki jing hikai ka mangyo na kini ki jing thau ki baren ta ka ban penkot ya kani ka kubor masukwa man pun kan mau sisin bakini kiput kim dan nang yalam kim dan sim handre ha baki ya lang sibun ru pi am kim ju tengko mujudon kam traffic ban kawe akti sini stai ban penyat kali kum tu handre kim ju tengko diki ya diki hajar diki her hante hajar teliru diki pau hajar ru mdan ban ai order ki handre ki le la jong kamram pi ke jing kai ngin yai bat ya kani jing hikai ni kini kinyang ki barit ngin kan mau ba kini jing hikai kolong ba baningkong ngiri ban yai tur sekhmat ngiri ban pech sekatong sekhmat ngin kelat ya ketika bahasa dia ni ki ba mentoy handa ngin pech sekhmat bangin kot sekatong kata ka di jing hikai baningkong ka ba arang ong mene bangidon kam menteri langkum ka kenhon ngim dai ban immerway ngiri ban le lang ki kum ka kenhon ki kam ki ba kraw ki ba ngikwa ban pendam kidon ki thong simat ki jongi handa kidon ki kam ki bang ya trip kan hun tamba tang ka wei ngim dei ben imar wei ngidon kam ki perlok parajor ngidon kam ki imlang salang ru pat kabalai kalong ba ngin ken mau bakini ki put ki don kabor kum ka kan hun nang ta kum ju ru ba
ngin kan mau ba kini ki put ki ai ke jeng kai ngi bangin ya rengkat ba blai up ya kapor jong blai unra ngi sejrang mo ngidi ki bri batlat ri blai ha ba ura lang ngi un ai bor ngi to blin ker khui kini ki benta baro akan kapor na ka benta ka buram jong u amen tani kapor ngakwa ki hab barut baro ngen ya penbut lang kini ki jeng duai tengnya duai. Ku kepa jengi bahabeneng. Ngaingu yemi. Namar memeladon rengkat bat ngi. Lengba jong ni kejeng syakri. Haga ni ke sedap. Ngaingu yemi. Namar ke kubor. Naga ketin ke bakhut ke jame. Kaba penken mau yang ini mengilak benlong kibriu kiba pej katong sakmat mengilak ru benlong kiba tri kam lang da kejing ya teli bat kumjo ru menginlong kibriu kiba up ya ke jingyalam go jongme bamba menra engi sya ki benta kiba halor jong ke jing im go jongi tuma pru engi ya ki rengkang gi jongi kumbang hirung imap ya ki belek sniu yengi nabai kini baro ngipan haka kerteng unong penim jungi uji sukres. Amen. Saisian pat angin kapor ngan kerpat i bami da sya solia be nyalam ingi gani kejeng ruai ke ba hendrus pak lai na kot jeruai ke ba he ba na kot jeruai kana arit ba ar pu ar. Don ulag yaki kenarit haneng ki klot pernai ulag upo lagala lajeng it bajanai om hum kilok ha birthday balaban kelapan unyede ulapat pi an emban ya peringkat don kariyaki kenarit haneng ki klot pernai hang tajisu usen syat hari basok kenjai ha birthday om don katka babet banyanu joy jing sopak lam jing yapir om don babot nikot don jing rayaki kenarit haneng ki klot pernai kintam ladoy taraksian madra laki diang tlai haneng kaspalaken show kadon hau kreski alikuken nabain yakapin yokenti. Tu belum kerkhui ki benta baro ki bangla pendam mat ikinong isim benta baro saisian pat ngai kuble ya piru ki bala pelat ya kapor ban syak skor ban sngap ya kani kubor ba ya pi ki hab ki baret ru ngin se kendu pat hakawi kapor tengin penwai no hakabawai no tu da ai ba kejengai e kajong Jesus Christ bo try kajeng it ba kajong bleu pa
lambat ka jing slok ka pentengan ka pensngan bat ka pensat bor ka jong mensi mukhuj bakni lai ki jing karku hawai blai kina syong sa rangkat bat ngi lamru bat kirungai hakaleng satlak ka pertai nadu menta syadu ki bom jukudru amen